Nga kyrteng i Kong Bioris Thangkhiew na Nongjri Dong Mission Umsning. Bad na ka liang jong nga ruh nga da kwah eh dik dik ban ïohi noh ïa ka music video jong ka jingrwai Mynsiem ka Kmen na ka film Jingim. Bad kane ka jingrwai ka ai jingkmen bad jinghun ïa ngi ki paidbah. Te na ka liang jong nga nga da kyrpad eh ïa ki paidbah ba ngin ïakynduh lang ha ka 30 tarik mynta u bnai ha Mawkhar. Khublei shibun. Hello, nga dei Kong Peniusian na Raliang. Nga ruh nga la kwah ïohi noh ïa kane ka jingrwai shad jong ka film Jingim kaba ai kyrteng Mynsiem ka Kmen. Wat la ngam ju peit ïa ki film Khasi, hynrei mynta ngan da pynlut por ban leit sha Khasi National Dorbar Hall ha ka 30 tarik ban ïashad lang bad phi ki paidbah ka Shillong ha ka por ba la pyllait ïa kane ka music video ha YouTube ha channel jong i Kiki Karot. Nga ngeit ba kane ka music video kan ai jinghun ïa ngi ki paidbah. Ynda ngin ïohi ha Mawkhar ka Mynsiem ka Kmen. Nga i Mary Pariong na ka shnong Pariong. Bad na ka liang jong nga nga la sngewtynnat palat ïa ka jingrwai jong ka film Jingim kaba ong Ha Jingsngewbha Mynsiem ka Kmen. Te mynta nga la kwah ïohi palat palat sa ïa ka music video jong ka jingrwai Mynsiem ka Kmen. Namar katei ka jingshad ba kham phylla bad kham itynnat na ki film Khasi baroh kumba nga la ïohi napoh YouTube khyndiat. Te nga kyrpad ïa ki paidbah baroh ba ngin ïakynduh ha ka 30 tarik mynta u bnai ha Mawkhar ba ngin ïashad kmen lang ha katu ka sngi ba pynlait ïa ka music video Mynsiem ka Kmen. Hi, ani bi musal jrang ar mar ko nga. Nagi manga na sima mangsa nagi mol wat nas kinga. Ki sa Khasi film ni kmen. Ya Khasi film bi manga rong ha Jingim. Ki khona jinga jikcha no de jangi ba jangi thang ham ksungana. Nagi mang ya film mo nga ba lama lama in role ko bak ko rap ha. Te ya film ni director aro producer ang ko an thang ajku jikcha kana ni khon mang kinga aro mol wat phenga ya film ni ya sa music video khon ya ni chi tak chakani khon pachina. Ya film ni ki sa music video Mynsiem ka Kmen na. Ki sik ba kha thong ku chung ka bana. Wa music video ko da o ya jani ko la chi thari ko. Ya film ni director Kiki Garod, KIKI GAROD, Kiki Garod. Ya channel bim ban daken, bin bim ban daken. Ya Kiki Garod channel o, ya jani ko la chi thari ko, ya music video ko release ka gena. Dike mo ya music video khon ya ni china simang dak chang ni khon pachina ni mo mo tenga. Te mai na chipong jamana Garo Khasi bong jamana je jat bong jachina mo. Mai na ching Meghalaya dong bong kan sak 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 bani dak chakan chi se dal na chuna mana dike mo abang ni ta na simang mo phenga. Ya ko YouTube channel o Kiki Garod ni channel na suni pachina aron dike ya khon ya ni chi dak chakan ni khon pachina ni mo mo tenga mo. De, thela ke mo khon ne. Nga dei Bah Lasmun Kharpran na ka shnong Sohryngkham. Nga dei uwei na kiba shu sngewtynnat ban peit bha ïa ki film Khasi kum ka jingnoh synñiang ban kyrshan ïa ki nongshna film kumjuh ruh ïa ki artist. Te ha kane ka por nga kwah dik dik ban ïohi noh ïa kane ka film Khasi ba thymmai kaba kyrteng ka Jingim. Bad kumjuh nga kwah ban ïohi ruh ïa ka music video jong ka kaban sa release ha ka 30 tarik jong une u bnai ha Khasi National Darbar Hall kaba kyrteng ka Mynsiem ka Kmen. Te nga khot nga wer ïa kiwei pat ki paralok ban wan ai ka jingkyrshan ban peit ïa ka music video kata ka sngi. Kumjuh ruh ba kin wan ban peit ïa ka film Jingim kaba sa release ha une u snem thymmai ha Bijou Cinema. Hi, nga dei i Dari Mynsong iba sah hapoh Pingwait. Te na ka liang jong nga, dik dik nga la kwah ïohi noh ïa ka music video Mynsiem ka Kmen na ka film Jingim. Ta ka kyrteng ruh la sngewhun lypa, da ïohi te ym tip shuh. Te nga la kyrpad ïa phi baroh ki paidbah, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, ki hep barit, sngewbha ba ngin leit peit lem ha ka 30 tarik jong mynta u bnai hapoh Mawkhar Na ka liang jong nga tang katta hi, khublei shibun. Mynsiem ka Kmen. Nga sngewtynnat shisha ïa kata ka jingrwai. Bad nga la kwah dik dik ban ïohi noh ïa kata ka jingrwai jong ka film Jingim kaba la ai kyrteng Mynsiem ka Kmen. Nga dei u Dikirmi Mukhim na ka shnong Paduh. Bad ynda la pyllait ïa kane ka video ngan leit sakhi da la ki jong ki khmat ban ha ka Khasi Hills Dorbar National Hall. Te kan don ruh ka dancing competition. Bad ngan leit sakhi da la ki jong ki khmat ban ïoh ban ïashad lang ynda la pyllait ïa kane ka film. Te nga kyrpad ruh ïa ki paidbah ba kin ïa ai jingkyrshan khnang ba kan ai mynsiem ïa ka Khasi film industry hi baroh kawei. Te ka por ka ban pyllait ïa kane ka music video ha ka por 7 baje ha ka YouTube channel jong i Kiki Garot. Khublei shibun. Jingim ha pyrthei ym don jingkhuslai. Haba ka spah ngi ïoh kyrhai. Wat ym lehraiñ wat ym phet sha jngai. Klet noh baroh ki jingkhuslai. Shisien shisnem ngi shad ngi kmen. Haba kynduh paralok teng teng. Ha jingsngewbha mynsiem ka kmen long kum dawai ba ai jingtngen dang biang ka por wat pynlehnoh ei. Ngin sa ïoh mad bneng ha pyrthei. Likey. Namaste. Ani best wishes सबैलाई। म नाडिया आफ्नो परिचय सुरु गर्दै main lead actress हुँ आउँदो चाँडै दिनको चलचित्र ढाका एस्केपबाट। म धेरै उत्सुक छु हेर्नलाई आउँदो चलचित्र जिङइमको गीत Mynsiem ka Kmen जसले कोरियोग्राफ गर्नुभएको छ वानरी पिङरुप, फिरा अनि जोसेफ पिङरुपले। अनि मलाई यस्तो महसुस लाग्छ कि यो डान्स सिक्वेन्सले मेरो हृदय अनि आत्मा अनि सबै व्यक्तिहरूले मन पराओस् जब यो युट्युब रिलिज हुन्छ युट्युबमा आउँदो 30 तारिक नोभेम्बर माउखाट ठाउँमा। त्यसैले म तपाईँ सबैसँग प्रार्थना अनि अनुरोध गर्दछु, जो प्यासनेट हुनुहुन्छ यो डान्सिङ कम्पिटिसनको लागि, जो अर्गनाइज गर्नुभएको छ यहाँको स्टेक होल्डर जिङइम चलचित्रले, अनि तपाईँहरूले भन्नुहुन्छ कि म पनि एउटा जजको स्थानबाट हुनेछु यो 30 तारिक नोभेम्बरमा, जो हुनेछ खासी दरबार हल माउखाट ठाउँमा। होपफुली तपाईँ सबै आइदिनुहोला। धेरै धन्यवाद। হাই, মই মনালিছা, মই গুৱাহাটীত থাকোঁ। আমি এটা খাচী ভিডিঅ' মানে ৰিলিজ কৰিব ওলাইছোঁ। এই ভিডিঅ'টোৰ নাম হৈছে জিংইম। এই ভিডিঅ'টো ৰিলিজ হ'ব 30 নৱেম্বৰত আৰু এই ভিডিঅ'টোৰ নাম হৈছে Mynsiem Ka Kmen। আহক সকলোৱে এই ভিডিঅ'টি চাওক, চাই নিশ্চয় আপোনালোকে ভাল পাব। Khublei. Khulumbai, ang ni mung Miss Sania Brahma. Khulumbai, ang ni mung Anjali Basumatary. 30 November आव मोनसे गोदान भिडिअ रिलिज जागोन, बेयो खासि, बेनि मुङानो जाबाय मोनसिं का कमेन। फै बयबो अन्नानै। शिलंआव रिलिज जागोन, शिलंआव नायफैनो हागोन। गोजोननाय थाबाय। गोजोननाय थाबाय। Hi, moi la nam Abigail ase. 30 November te Mynsiem Ka Kmen gana release hoi ase. Khasi la ase. Sob manu bi ahina sai dile bhal ase. Movie la nam tu Jingim ase. Sob manu bi ahina sai de. Bishi thanks. Hi Shillong, ka pyrtuit ïa nga toh ka Suphinia Phawa na Jowai, kate em o ji shapoh Guwahati. Na ka liang ïong nga kwah u ong iwi bym toh duh ki Meghalaya mo wa kwah ki u ïoh ïa kate ka music video ïong ka film Jingim. I leh wa sah jing shapoh Guwahati kwah hi u ïoh dik dik ïa kate ka music video ïong ka film Jingim. Nga kyrpad ïa phi ki khynroo kynthai chynrang ïoh wan lang phi ha kate ka 30 tarik ïoh phi u ïoh ïa kate ka music video film Jingim. Khublei shibun. Hi Shillong, ka kyrteng jong nga i dei Sophina Pua na Jowai, bad mynta nga don hangne ha Guwahati. Kano nga ruh nga la kmen palat ba kwah palat ban ïehnoh ïa kata ka music video jong ka film Jingim. Nga kyrpad ïa phi ki khun samla kynthei bad shynrang ban ïa wan ban ïa peit lang ha ka 30 tarik mynta u bnai ha Mawkhar. Khublei shibun. Khublei shibun ïa phi baroh ki paidbah kiba ju ai ka jingkyrshan ïa ki film Khasi kiba ngi la ju pynlait ha ki por baroh. Te kumjuh ruh ha kane ka por ka pynpaw ka jingsngewkmen bad ai ka kti ka jingkyrshan na ka bynta ka jingrwai music video jong ka film Jingim kaba ngin sa pynlait ha ka 30 tarik. Te nga kyrpad ïa phi baroh phin ai ka jingkyrshan bad nga ruh la sngewkmen, la sngewkdeh ha ka mynsiem jong nga ba ynda la pynlait kane ka music video nga ïohsngew ka sur jingrwai kaba sngewtynnat. Bad ïa ka rukom shad ruh ka la kham pher shibun. Te nga kum actress jong ka film Ki Ummat nga ai ka kti kamon ka jingkyrshan ïa phi ka team Jingim. Bad kumjuh ruh ka jingkyrpad ïa ka jingïeit ka jong phi ki paidbah ïa ki film Khasi ba ngin nang lah shuh shuh ban kiew lyngba ka jingkyrshan ka jong phi. Khublei shibun. Thank you. Jingim ha pyrthei ym don jingkhuslai, haba ka spah ngi ïoh kyrhai. Kane ka long ka jingrwai jong ka film Jingim kaban sa pynlait shen ha ka 30 tarik mynta u bnai ha Khasi National Durbar Hall, Mawkhar, Shillong. Bad ha kata ka sngi kan don ruh ka dancing competition kaba pynbeit da ka kynhun Jingim. Bad nga kyrmen kum uwei na kiba don bynta ha kata ka film. Nga kyrmen ba ma phi paidbah, ma ngi ruh kumjuh, ngin ïa shim bynta lang ha kata ka sngi na ka bynta kata ka dancing competition. Bad kumjuh ruh nga khot nga wer ïa phi baroh, phin sngewbha ban ïa wan ban ïa sakhi lang ha ban pynlait ïa kane ka music video ha kata ka sngi. Nga ngeit skhem ba kane ka jingrwai kan long kawei ka jingrwai kaban pynsngewtynnat ïa ngi bad ban pynsngewhun ruh ïa ngi ba haba ngi im ha kane ka pyrthei ngim dei ban don hapdeng jong ka jingkhuslai ha ka mynsiem ka jong ngi. Bad kumjuh ruh, nga kyrteng Bah Charles G R Syngkli, ba dei na Umsning. Bad kumjuh ruh nga la sah shane Shillong mynta da ki bun tylli ki snem bad haduh kine ki sngi mynta. Kyrmen ba phin ïa shim bynta lang ha kata ka sngi. Khublei shibun, bad nga ngeit skhem ba ka mynsiem ka jong phi kan kyndeh kduk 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 na ka bynta ban ïa shim bynta ha kata ka sngi. Khublei shibun. Hi, nga dei Wanri. Hi, ma nga Naki. Bad ngi kwah ban pynbna ïa phi ba ngin release noh ïa ka jingrwai Mynsiem ka Kmen na ka film Jingim mynta u bnai ha ka 30 tarik. Te na ka team jong ngi film Jingim, te ngi kwah ba ngin kyrpad ïa phi baroh ki paidbah ba phin ïa wan ban ïa ai jingkyrshan ïa kane ka music video kaban pynlait mynta u bnai ha ka 30 tarik ha ka por 7 baje. Te ha shuwa kane ka por, naduh 2 baje ngin pynlong ïa ka dancing competition, kata ba mut naduh ki khynnah rit haduh kiba la heh ki lah ban ïa wan shim bynta lang baroh. Ha ka Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar, bad kumjuh ruh ngin release ïa kane ka video ha ka YouTube channel, ha channel jong i Kiki Garrett Studio. Te sa ïa wan khnang khnang baroh. Khublei shibun. Cheers. Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Christisha Mary Riatam, bad nga dei na ka shnong Sohra. Nga don hangne ban ai jingkyrshan na ka bynta ka film Jingim, kaban sa pynlait ïa ka music video kaba kyrteng Mynsiem ka Kmen ha ka 30 tarik u Naiwieng 2019. Bad ha kajuh hi ka sngi kaba pynlait ïa kane ka video kan don ruh ka dancing competition. Te la kyrpad ïa phi baroh ki riewdonsap kiba nang ban shad ba phin ïa wan ha kane ka sngi ha Dorbar Hall, Mawkhar, Shillong, ba phin ïa pyni kita ki sap ki jong phi. Bad kumjuh ruh ba phin ai kita ka jingkyrshan ïa kine ki nongshad. Bad phin ym klet ruh ban ai kita ka jingkyrshan kaba pura na ka bynta kane ka music video kaban sa pynlait ha Kiki Garrett Channel, da kaba phi share, like bad subscribe. Khublei shibun. Mynsiem jong nga ka kyndeh, bad tang ma nga marwei hi uba tip balei nga long kumta. Namar baroh baroh ki la ïa khohreh ban ïohi noh hi kein ïa kata ka film Khasi thymmai kaba la ai kyrteng Jingim. Wat la katta ruh, tang ban hun ka mynsiem shipor, katba ngi dang ïai ap ïa kata ka film Jingim, ki ong hana ba kin pyni noh shuwa ïa ka music video kaba la ai kyrteng Mynsiem ka Kmen. Ma nga Joe Thangkhiew, nga la kyndeh dik dik bad ngam lah ban ap shuh ban ïohi noh. Namar ki ong hana ha ka 30 tarik mynta u bnai yn pyni paidbah ïa kane ka music video Mynsiem ka Kmen hapoh YouTube. Ngeit ba phi sha ruh kin ïa ap khmih lynti ban ïohi noh kloi ïa kane ka music video Mynsiem Ka Kmen hapoh YouTube, namar ngi la ïohi khyndiat hapoh Facebook tang khyndiat. Ka long shisha kaba itynnad. Kyrmen ba phin ïa comment hangta, phin ïa ai ki likes kyndeh ter ter. Dem na Sohra. Nga don bynta ruh ha ka music video jong ka Mynsiem Ka Kmen jong ka film Jingim. Te kumta ïa kane ka music video ban pyllait paidbah ha ka 30 tarik mynta u bnai ha YouTube. Kumta nga kyrpad ïa phi ki paidbah phin ïaleit lang bad nga ha katei ka sngi ba kan don ruh ka dancing competition ha Mawkhar. Khnang ba ngin ïoh ban ïashad ei lang ha kane ka sngi. Nga i kti yong nga toh i Baka Sngoh, chnong nga na Sibung, sa school ha Jowai. Nga ka bi ka liang yong nga toh man kam ka nongshad ha kane ka film Jingim, ba i kti ka Mynsiem Ka Kmen. Nga ngeit ba kane ka video ba kan itynnad ban thep ha ka YouTube ha ka 30 tarik. Nga kyrpad ïa ki baroh ki nong ban lang ha ka shad bad ban lang bad ka dancing competition bad ka ai kyrteng ruh ka Mynsiem Ka Kmen. Shibun ïa phi baroh, ka kyrteng ka jong nga ka dei Rose Babel Wanniang. Te na ka liang jong nga ruh kumjuh nga la kwah shisha ba ngan ïohi noh ïa kane ka music video kaba ai kyrteng Mynsiem Ka Kmen. Te nga ngeit skhem ba kane ka music video kumba kan ai kyrteng hi Mynsiem Ka Kmen, nyngkong kan pynkmen ïa ka mynsiem jong nga. Bad kumjuh ruh ïa phi ki paidbah, kan pynkmen ïa phi ynda la pyllait ïa kane ka music video ha ka 30 tarik jong u bnai November. Bad na ka liang jong nga ruh kumjuh nga ïa khot, nga ïa wer ïa phi ki paidbah baroh ba phin ïa wan ban sakhi ha kata ka sngi, 30 tarik jong une u bnai November. Ba kan don ruh ka dancing competition bad ngin ïa ïoh ban leh kmen, ban ïa shad, ban ïa sngewbha ryngkat lang bad phi ha kata ka sngi ha ka 2 baje ndoh ka sngi. Khublei shibun ïa phi baroh. Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Imi Rosen Marsing, nga shong nga sah ha ka shnong Tyrso kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District. Te ha kane ka por nga don hangne ban ai ka jingkyrshan na ka bynta ka film Jingim, ka ban sa pynmih shen ïa ka music video, bad ka kyrteng jong kane ka music video ka dei Mynsiem Ka Kmen. Bad yn sa pynmih ïa ka ha ka 30 tarik u Naiwieng 2019. Bad ha kajuh hi kane ka sngi kan don ka dancing competition, te la don mano mano ba kwah ban ïashim bynta, ki lah ban ïashim bynta. Bad ka jaka kan long ha ka Dorbar Hall, Mawkhar, Shillong. Bad sa shisien nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin ai ka jingkyrshan kaba jur da kaba phin like, share and subscribe na bynta jong kane ka music video. Khublei shibun. Hello ïa phi baroh. Nga dei Nadia Mary Syiem, nga dei ka actress Khasi kaba act ïa ka film Dhaka Escape. Nga ruh nga la kwah ïohi noh ïa kane ka jingrwai shad jong ka film Jingim kaba ai kyrteng Mynsiem Ka Kmen, kaba la shad da i Wanri Pyngrope, i Phira Dohtdong bad i Joseph Pyngrope. Nga ngeit ba kane ka jingshad kan pynkmen shisha ïa ka mynsiem jong nga bad jong phi ki paidbah ynda la pyllait ïa kane ka music video ha ka YouTube ha ka 30 tarik 2019 ha Mawkhar. Kumta nga ïa wer ïa phi ki samla kynthei bad shynrang, ki hep ki barit, kiba nang bha ban shad, ba kin wan ban ïashim bynta, namar nga ruh nga dei iwei i nongbishar ha katei ka dancing competition kaba la pynbeit da ka film Jingim ha katei ka sngi. Khublei shibun. Ha jingsngewbha Mynsiem Ka Kmen. Khublei phi baroh, nga dei Robertlang Lyngdoh na ka shnong Pynursla kaba hapoh Mawsynram constituency. Te nga ruh ha kane ka por nga la kwah ban ïohi noh ïa ka music video kaba kyrteng Mynsiem Ka Kmen na ka film Jingim kaban sa pyllait ha ka 30 tarik mynta u bnai. Te nga kyrpad ïa phi baroh ki para samla kynthei bad shynrang ba kin sngewbha ban ïa wan ha Mawkhar ha kane ka sngi ba ngin ïoh ban ïa shad lang sngewbha baroh. Khublei shibun.